कि आर्गुट की करतों कि बन से यखुन हागने का एमएलए इलेक्शन जोंग उसने आराजा आर पुलाई मंतगसंगी कि लपंदप या जिंगथप या की करतेंग जोंग की हा की रिटर्निंग ऑफिसर साउथ वेस्ट खासिल डिस्ट्रिक्ट कि आर्गुट की करतों कि बलपंदप बंथप करतेंग कि लोंग उबा मेडल सिंह लंगडो ना हिल स्टेट्स पीपल डेमोक्रेटिक पार्टी उबन से यखुन ना का लाइफनरी मोकरवाट कॉन्स्टिट्यूएंसी बट उबा ओवलिन इमयोंग ना का वॉइस ऑफ पीपल पार्टी जोंग का लाइफसन रानिकोर कॉन्स्टिट्यूएंसी Unkong ngasu kemen mengilayo ban pendap ikan ika ban final mission mental ski tiba dingis kam roba kenela si kandika sin ke bankong bat dingis kam ba kinang don seketu kani ban sang yo ban pendap dingis kam kini ki art ligi kini ki form ban yo ban submit mentah dingis kam ngatrai kalabiang ti na kaliang juga ngasu ban penpau ba kaji kan penpau kaji sukmen ban layo ban pendap ikan ki benta baniok ban fai kini nomination tinggal sobat ai kubli kerpang kamtam nam tak kini kirang ba kini ya don lang ban ngah kini kupor ba nolep badi presiden jo kini ka parti HHPDP kupor baniok ban don lang kini kamtam baniok ban pensai sikatu kini ya tiki jing temu ki jonga badi kini ka election tinggal suka ban ong kini ba na kaliang jonga hi nadu nungkong adon sya tak jing temu ban chakri nam tapai ba bat ngalai I hakani ka dong ka thangi jongi bagi bun kita kijing kijing duna ke bedang bun bah ti le se la dang iyo ban poi ta thong iyo ban pundulong ita kijing duna pat ka banung kong kalong na ka liang junga kalong ka first priority kalong ba ka banung kong kalong ka education kalong ka ba don kam ba nam ta jongi nam ta ki pai ba jong ne ka dong ka thai ne mar tip ba ka wei ka thruyeng ki don kam hi ya ka education pat ka baar kalong ba na kaling junga ngabu kamat kalong ba kam nam ta ka rep kriang ngeli ka rep kriang hakni ka dong ka thaji kalong ba kala hiar hadu ka ta bar ka balai ru kalong ba nam ta kanika rep kriang o kanika yo ka kot ngi ba kala hiar hadu ka ta bar kumjuru ika yo kam yo jam joki khon samla ru ngi kala don preng ki jing du jung kermen tin rail dang apoi ta thong le sing inyo ban perkhat lang ban yo mir jumut lang thang te pu assembly kumno ngi tai na kumno ban punwan dori kini ki jing don kam jong kini ki pai ba jong kini ka dong thain jong kini ka mokrat constituency khamtam tristom belum ba ki jing kesan ki pai ba ngis khamba in poi ta ka thong bat hakum ta por le sing inyo ban pudulong ite ki jing thumu baro gi isha ka ni ka dong ka thain jong ki dong long ka dong ka thain ka sa din hadu ka ta bat ki bun le si dapat pai hagi bun ki mentah dapat pai ka lentis mungkin dang long syaga kini ka dong ka thain ka barang sadin hadu kata bat lah ka dagi poi ta ka thong ti le sing yo ban ya perkhat kumno bangin la ban wara ita ka jingbit jingbiang nam ta ki pai ba jong kini ka dong ka thain ti ngatrai tang kata ti sa ngatrai nganum artatin dalong ko balong mentah ti nganum artatin mar bali ngo gupta na mar bali mentah ngiyo ban trilang hadu lai hadu sautu diki group kawai kalau bagi numlak berlaning yo bantrilang buka grup jumpa bu harian ba mensuai don haka PDF kabar kalau yo bantrilang bat kan ka grup jumpa UDP ngas ko ban pensai kumni pi habedi bu UDP mo mana kalian jungi nadu nungkong khamtam na kalian junga nadu banglapan sno bat kan ka UDP nglai rung kan parti UDP bat hadin ketu kan ngila suthu ba na kalian ka parti kala phai khmat do ega habedi bu tiket subarnik tena kalian jungi rugi laya mi no na parti UDP bat nga suka ban persai kumne ba hakapor bangi laya mi na UDP baro kinokit kam jong ka UDP kam tam ki try jong ka UDP hangni udon u general secretary jong ka UDP te baro khak ki laya mi lang nga try stang katu ni ki UDP ke badang sa ka parti tingi don ka jingkermen ngali yo ban tri ya tri lang ro ka UDP bat ka balai kam tam ngi yo ban tri lang ngi yo ban ya don ba ka parti HHPDP ba presiden jongi jong ka parti HHPDP don la bagi bentah ting along lai tuliki grup ngelayo bentri lang berkamtam na kaliang jonga abai dia kini kam sai hima semang la tristom ham tala kumba sausnem tam tingarung la tristom lang mentai babu harian dan lambangi UDP ru justri lambangi anole pro presiden juga HFP lambangi ngarung la tristom ha tinggal dan sautu liki grup tingi ngis kamba ngidon ka jingkerman ka bas kamba ba pura nam takani parti mal ngitip tip sai bagi pai ba kamtam ba ki iba ka di tangka ni ka parti siya ka barang don da ka jingkerman nam ta ka ni ka ri ka jai brio ka jungi ne ka ba penlong nga pangan phai sik ni ka benta pangan ikut ni ka election kalong namar pangan i kham tam ka dong ka thain ka jungi karang ni kor constituency karang long ka barang sadin hadu kata panman ra ki development po constituency
kumki playar bi hamalan te don hi kajing kermen namar ngi bagi pajba ki gisngi kila smutu ya ga ga ba kini ki wi ki party kila yu kajing sosial kamtam ha ki sans nem kila dep te nakaliang ga jongi kum ka voice of the people party nilai show pajba nilai bitang haga sur ga jong pajba bat ngi don kajing kermen ni poi sha ka nga jet ya ka party VPP namar nga yu pagani ka party kadang don ya ka nongrim bat ngayu pagarang don ya ka lawai ya ka pateng pada ka chat benriu ka jongi Ki kam ki ba khamat ne ki ba pen pai khamat ya ka konstruksi la dapi poi sa thong. ka kam ka ba khamat ai ka jonga la da upai ba pun poi yang sa thong galong pangan tri sitom pan wanra ya ka jingkala po ka dong ka than hagran ko konsensi hi bor ko we ko mangalai so pai ba ngalai ta ka sur jong pai ba bat ada upai ba ai ka jingjok ka pun buram yang ha ka elik kenti ka pamanta ka mon ka thong ka ba khamat ka jonga pangan tri sitom bat pangan wanra ya ka jingkala po ka ran ko pada ki development po ka ran ko konsensi